Usun but Menteri Rangba ka Maharashtra u Ajit Pawar, ulapdiang bakadai ka jing bakla ban penyekuni ka jong ka kurim, ka Sunita Pawar persya ya ka para arkmi jong u, ka Supriya Sule ha ka election Lok Sabha arjar arposa. Ka Sule ka kunjung uklido ka sing NCP, usyarat Pawar kala penlim ya ka Sunita Pawar, ka bamikmat ya ka sing bayapat jong ka NCP, balelam da u Ajit Pawar na bara mati Lok Sabha sit, na kabatam hadu iwe ponsan lakbut. Kadai ka jing bakla jonga ban penyakun ya ka persya ya ka Supriya Sule, kala penpaw biang syapi, kala kut mentah haka arpaw tadik unai wing, kadon ke election ha Maharashtra bat kinong tep vote kinrai haka ti jong no, NA ya ka Maharashtra na kabentasan snem, ginang perkhat halor ka ne ka benta, ong upawar lang ba kalat patay kubor. Upawar uloong baka jing tumu ba khmat jong u, kadang sa banilap election haki constituency, malamang ya ka NCP hapo ka kinhun senrop Mahayuti Grand Alliance, une unong yalam 100% arta uloong bawat hapeding kijing khot hateng-hateng, na kiparalok baya trekum ka BJP, bat ka kinhun Ship Sena jong u Eknath Shinde, ban yaso bat kijing yalap election jong ki. Here ubu hakmat ikisit na kabenta ka NCP, benta sa tangkat to ka nesngi ki berangsa, adang penek jeng mut haki constituency ki jongi, bat ban penlong ki kijing yalang pajba uloong. Benta baro ki kinhun seng la kalong ka Ship Sena, kasing Nationalist Congress Party, ka BJP ne wat ka MNS, ki bahaying hasem jong kinong yalam san pertay, kilami banyakun henry hakabakut, de kinong tebut ki baray, klem da kenya ka jingaday hakalongying. Kinong tebut ki kersha ni ki kertong ki bakinget, bakin trikam na kabenta ki pajba ula benram. Shushu upawa ula penpawru ya ka jing syanya ka baskem, halaka jong ka jing yakun kum ukertong, da kabakam buun penskem shispa persen, ba unyo eka jingjab akan neka election syaka yung darba tauan ka banwan. Habakadaw syaka election Lok Sabha ka badangsyan, hakabaka jing siulam yung usyarat Pawar, kalakta eka jing mi habara mati ulaong. Haka neka kenti nganget skem bangan job ya kasit jonga, mati kena bangan job shispa persen. Haka election Lok Sabha arjar arpausaw, haka basdang jong unik usnem, ka MVA kalasaki eka jing yo abor, da kabajob haduk lai pau teli na kisaw pupra teli kisit, kat ba ka Mahayuti senrop kala banyo kat henyo teli. Usun but Menteri Rangba ka Maharashtra u Ajit Pawar, ulapdiang bakadai ka jing bakla ban penyekuni ka jong ka kurim, ka Sunita Pawar persya ya ka para arkmi jong u, ka Supriya Sule ha ka election Lok Sabha arjar arpausa. Ka Sule ka kunjung uklido ka sing NCP, usyarat Pawar kala penlim ya ka Sunita Pawar, ka bamikmat ya ka sing bayapat jong ka NCP,